Kendiat singi hadian bagi runa na Bangladesh kilawan malik ki kampentrim hagi khappud jang Southwest Khasi Hills na kaliang menteri rangba kejela konrad ke sangma ula pha da ka kynhun balaimun banwat panya halor kini ke jingja kini ka kynhun bala pha du menteri rangba bat simbol menteri rangba bapeng ya katanat kampo yeng ki kentup ya marathon je sangma MLA ka mendi pathan ba HM Shangpliang advisor ka sarkar jilla badru uba kitbor lang nongram babat kum vice chairman kani ka jingpa menteri rangba bat sembot menteri rangba ban lit tohkit bania ka dei hadin bakila yo priang ya ka shiti bala pha de ki pai pa nong shong shnong ka than conjoy bat mahesh kula halor ka jing shong sier ki pai pa ki ba shong basa hakani ka than khappud hakadi ka sngi ka kynhun kala let banya kandu bat ki pat ba jong ki lai teli ki shnong ki ba kenthop ha ka shnong khanjoy bi ka shnong rang dongai bat ha ka shnong mahesh kola bat la pelong ru ya ka jing yalang ban yo jing tip ha ka be dei bat ka jing e ba ki ni ki pat ba nong shong shnong ki kandu ha ka jing ya kandu ki rang ba bat ki nong yalam shnong kila ID da ka dot kha so menteri rangba lengba kini ki laingot ki rangba pan pensngo ya ka jingnon kam jong ki padba ki ba shang basa hakani ka than khappud haba crunch ki lat pathai kubor o marathon je sangma ulong ba hakani ka sngi kila yo ya ka lat pan ya kan du pat ki padba nong shong shnong jong ki lai teli shnong ki bla shakta na ka jingwan thambor ki runa na Bangladesh uang bakila yoru bon ki jingtep ha ka be dei bat ka ni ka jingja ka badang shuja shen bat la yo ban tep ru ya ka jing e ba ki kan do ki pat ba ba shang basa ha ka than khappud na kaliang uba HM Shangpliang ha ba kran ule thu bakila yo jingtep na ki pat ba ka shnong mahesh kola ba ki runa na Bangladesh kila yat bat rung she India lingba ka mahesh kula na ki jaka ker sainar sha ki bala julor bat pra bat na kaliang ki pat ba kila kentu bat dei ban pet pha ye kini ki jaka ker sainar sha ki bala pra all the affected areas especially Kunjoy Moheskola and the bordering areas and then we have learned many things regarding this incident. Last week it has taken place near the border areas. So we have met all the people there. So we have seen and we have learned that there are so many problems being faced by the border area. So we are told that we have seen that there are some areas where the fencing are not in proper shape, already damaged because of the flood, because of the landslide and all. So there are many areas where the distance between the two outposts is a bit far from each other. So there should be attention from the government side, from the central government to give more posts in between the two posts. As of now, I don't think the people are satisfied because of the state police department also have visited along with us, and then they are going to strengthen the outpost here like ADCAM and all to monitor the situation in the better. Whatever we have seen and we have learned that all the issues will be taken up for discussion with Home Minister and Chief Minister. So whatever the possible way, we are going to resolve the issues. Mani ka singi yo ya ka jingtip ba ka jing batha na u Chief Minister jung konrak sama bol ong yingi ba ni te bangin Hiar shani shakni ki shnong border Bangladesh ke ba don hapo ka Ranikot constituency kata hidai gini gisnong di ba nilai wan matasi kum ka delegation na kalian ko sarkar
anda kalau poi ke jing tho na kaliang jong kipai ba nang ni Naranikor constituency bapentip sha u chief minister ya ka jing shem junjar jong kini kinong song snong kini khamtam e kini klai ti ki snong ka thain bordar ka konjoy ram dongdai bat ka mai skula kila pentip show chief minister ba kila don ki khar Bangladesh ki belawan rung to ka snong jong ki bat kila persang ban rabor ya ki nong song snong jong kani ka thain bordar ni bat anda kila persang ya kata andre ulami do pai ba ulayo ban kem ya kini ki khar Bangladesh kumba arngut langut nang to kisa yo ban kem sa kumba ngrumut kumba long menta andre kani ke jingjia kelawan ra ke jing songsir ke snong ka thau hang ne namar ba kumba ki sungthu ki nong song snong ki ong ba kaladon dan don de sa katuk ni kita ki kita hot jong ni ka group jong ni ka gang ka ba wan nang tai na Bangladesh te andala yo ya kata ka complain u chief minister konrak sama but I ba respond to song belong deputy chief minister in charge home ilapha ya kane ka official delegation ka ba yalam da u Sri Marthon sangma belong advisor jong ka sarkar rengkat bat yanga nolong ru advisor ka sarkar bat kumjo bat ya uba kitbor nong rem ubalong unong ilam na kani ka than bat uba bat re ka post vice chairman po ka sarkar tingi laingut matasi nilai poi bat nilai lej ban ya kendo ya kipai ba nong song snong nengkong a konjoy bat nilai ya selok I kipai ba bat kalau don ka jing kuntu nak leng pai ba ban de ban bo ya ki anti the koiti camp bat bandang hapli shu ya ki police outpost padang don de sa ki jing e jong ki pai ba ki shem ha ni ka than ki kam development ya ka ba ki la submit ya ka memorandum hangi bat ngin sa penpoi ya ni memorandum sha not honorable chief minister jungi hadin kata ngi poi ha ka shnorang dongdai kadai ka snong ka ba kini ki khar Bangla kila rung jubor bat kila persang ban ra ban kidnap ya uwe unong song snong ko ba de hapa tu snong andre da ka jing ya pertasla ki lami ki pai ba kila yo ban bat ya ki katuk ni ngut kitu ki nong persang ban ra bor ki bawan na Bangladesh tekani ka snong ila ai man se mi ki nilai don rengkat bat USP jong ka Southwest Khasi Hills bat hangto hi USP jong ka Southwest Khasi Hills ula kular ba lasai ka sngi hi on wanra no ya ki anti the koiti camp bat on bo de ya ki pulit ban pahara ya ka tu ka snong bat kumjo de don jing kentu na kaliang USP ba ide bangin constitute ya ki BDP namar hakine ki snong pompat don BDP tengiru ni la kesan jor ya kata jadi terwa pada ban bo ya ki BDP ban apa hara ya ka snong hadin kata ngi poi sa samai sekolah ba mai sekolah ru kumju ni yo snow ya ki khobor ba don kalenti ya jong kini ki khar Bangladesh ki bayat na kato ka lenti mahal sekolah bat kila prung lengba ka fencing ka bala pat bala perang bat kila yo ban rung na kata ka fencing syak ni syapo ka rijungi de keladon kencing tu bang ide bangin pej bahaya kini ki fencing bagi don bon ki fencing border fencing kide bala pra bala rim gila jot bat don dek ba syarah ka de kita ba ki kentu ba ide bangin maromot ya kini ki fencing nang ban yada ya ka jing krung tu jong kini ki khar Bangladesh ya kata wilayah ya kalenti border blok koi kadon kalenti ka ba ya tengku ha bat ya ka border fencing bat ngilawan jurip ngilayu dalade
ba kadai kajing sisa ba ke surok singkin kalong ka ba snew hadu hatata ba kumju de kadon kajing thut haka network communication ka mobile bon kam kam teng don kam ban ai shu ya ka kam development hakini ka thain border pat kumju nila yo ya kita ki border fencing ki bala julor ki bala snew te ngin sara ya kini baro ban submit kung ka kaipot siya u chief minister nakani ka delegation jongi pat ngin sa let ban batay company ha u chief minister ya ka jing baki shem kini kinong song sinong hakani ka thain border jongi jingma omdai tang nakata ka don jingma ya kini kinong song sinong baro te nomor kata ka jing up pahara ka security baro milayo ban ya kren bahasa ni batu SP mendarasi tu SP ulade batay ya ka official delegation jungi ya ki arrangement ba ulale bat kumju de ba ula dangpan extra force na ka headquarter ba uloong ba taladan ka jingkular na ka head office ba andang ai extra force yu nang ba on bu ka jing pahara ka ba kham benya akan ikatan ba kidon ki border fencing kidon kibala julor dan kibala tua namata uslam don de ki border fencing i kumba ga don ba prong te yakato ngin sa penpoi ya ka report sya ka sokar sya chief minister but kabade wan maramat hable hi wood ngi de ban tho sya ministry of home affairs ba ki de ban ikun pejlem ban sanction pisa nang ba minyo ban penbha ban penbej ya kini ka border fencing but ni sotu ba kadang kajingma ya ka than jongi ya ka ri jongi namar ba menta kidan bon ki activities ki baya illegal activities ki baya ha kini ka border te khnang ba ini ada ya kinong song song jongi ki parado parasnam jongi ki badan ha kini ka than ni dei ban ai ka jing pahra ni dei ban care ya kini ki signer khnang ba ki ni ki mender kinumyo ban prong sakani kali jung